A Quiet Place 2. Ya kani ka film la release house nem arhajar arkuway. Kani ka di ka benta ka baar jong kani ka series. Ya ka benta ka banengkong jong kani ka series. La dep ban upload ha kani ka juhi ka channel. La dap hikwa ban yo ka better experience jong kani ka video. Pide ban page wa ya ka benta ka banengkong. Te klem dapat slam shoe. Dongin sedang no ya kani ka movie explanation ka jong ni. Hello guys, welcome back to KBM Review. Ha ka bas dang jong kani ka film. Ni yo i ya kene ka juhi ka family ki bala like aim ha ka alien outbreak lapan iru ya ki katto kat ne ki alien outbreak scene ha ka basdang jong kane ka film uli bat ka Evelyn ki la yawan sha ka cricket ground pan pe ya ka match jong Marcus kan ba ka Regan pat kala don lupa hangta ha ka por babaro ki dang ya enjoy ya kata ka match ki alien ki la yawan da ka spaceship hangta baro ki badon hangta ki la ya ship tiang lot ha ba ki la yo i ya kane pat ki la ya mare rumah sharum shaneng uli ulaya lam ya kerigan pad ula let syong hapok kawai kekali kat ba Marcus bar ka Evelyn pat kila let no da kawai pat kekali haba uli ula me syapar na kata kekali ban ya keren bat uwai uhe pulit lawan kensan uwai alien hangta bat ula attack ya kata kekali pulit namar ba kapa ka siren une uhe pulit ula siat ya une alien ndrei ukuli umla ban penmensau ya namar ba kasti dok jong une alien kalong bulletproof une alien ula peniap no ya une police officer hakmat jong ulihi hadian kata une alien ula pe ya uli andre uli ula betin lang ya karigan pat ula yo pet no nangta kat basane pat ka Evelyn ro kam snguthu thau ban le ayu na kata kadau kala tem da ka radio hapok kali habala yo sngo ya kajing sawa jong kata ka radio une alien ula kthong ya ka kali jong ka Evelyn kumbang ala dep yathu yapi syafang kini ki aliens ha ka betak banengkong nada phila klet dengan supen kan mau biang yapi bakini ki aliens kilong ki bamatla bat ki ju attack ya ki breu tang da ka bayo snow ya ka south uli bat karigan kila le ri hapok away ka restaurant dang don ro shibun ngut ki we bat ki breu ki badang ri hang ni andre ha kata hi ka por la ring ka phone jong ka we ka breu abala yo snow ya kata ka jing sawa kita ki alien ki badang syang syabar kilawan rung no support kata ke restaurant bat la attack na phang andre hang neru uli bat karigan kilayo lat panwan pet dot sabar bat kilaya kendu ya ke Evelyn bat Marcus menta kane ka film kan sedang na ke ending scene jong ka first part ha ka bangila dep yo i ba uli ula sacrifice ya la ka jong ka jing em na ka benta ban pelai em ya la ki jong ki khon bat menta ha kane ka family sa satang ka Evelyn karigan Marcus bat ita iklung ibadang syukha ka Evelyn kalarai ban yalam no ikikon syaka chaka ka balong sip andre hashwa bakin lek no shaway kine kila let shapo basement bat shim ya kijindon kam ki jongki namar ba kine kinomon phaishu syakane ka chaka lano ru kine kila ya yai ka kejat sudah kumba ki ju yai barobor andre haba kila ya poi ha kawai ka chaka ka Evelyn kala kumpendei da ka kejat ya uwai usaina bat lahap shibun ki bilor hangta adu bala sawajam andre kini baro kila ya pet no wood na kata kacaka berpelai im ya lade aswa baki alien skin one boy hangta andre snewbok ba Marcus ulagat hakawai kanap cupriam ya ki parat bat ula lanyar ka Evelyn kala ya le kat bala ban pen en ya andre ki alien skila da one boy hangta tangba menta kini kila don ya ka teknik banikun persya ya ki aliens haba uneu alien ulawan sejan joki karigan kala pensawa da kata ka ear machine bat kala plug house speaker kacing sawa jong kane ka ear machine kala pen shot lot ya une alien ka Evelyn pat kala siat penyap ya da ka shotgun ka jongka na syaka wai pat ka jaka uwei ubreu udang pe yaki lamba ka sniper gun ka jongku hadian kata une ubreu ulawan sejan joki une ude family friend jongki hi uba kerteng emet ukun jong emet ude baju elek kai baseball pat Marcus emet ulaya lam yakine baro syakawai ka soundproof tanker bat uyathu ya ke Evelyn baki khon mat kalok jong kila syak penyap haki aliens bat menta ula sak satang marwai he andre syam la persyang ban mi syapa panlek wat yakiwai ki survivor namar ba kita ki badang im kimlong ki babet ban yo jingara pin saya tip kham sibet balai bu emet okupta kat ba kini kidang ya keren lawan kawai ka jingruai ha ka radio jong Marcus ya kene ka jingruai la broadcast man la kasni ka Regan kasngo kumba kata ka jingruai ka bala broadcast man la kasni kalong kum ka signal ya ki badang im
Henry u Emmet sko ya hap ya kata kajing perkat jong karigan. U ong ba om dan syu ki badang im syabar. Ki aliens kila penjot kila penyap lut ya paro. Ban lek syabar menta kamut. Kalong tik kumbalik IT hidalade ya la kajong kajing im. Henry wat la kataru u Emmet u hap hi ban lek syabar. Namar ba u hap ban lek wat simpang. Ke Evelyn pat kala thum ya ikun barit jongka bat kadang penjat thai ya lade ha kasyuki. Karigan pat kapeni da kawai ka map bat kadang persyang bat pensautu ya Marcus. Ha kata ka map kala peni ya kawai ka jaka ya ka bau kupa jongki umpat map lane budak. Kata kamut wat uliru perkat ba kata ka cingerwai ka baki ya broadcast man la kasngi radio kalong kum ka signal na ka benta ki badang im. Karigan ka ong ya ni day ban persyang ban ya lech kane ka jaka. Henry Marcus umnut ban shim ya kane ka res. Nakata kadaw dang step perngap karigan kalami no nang ta ban lech kata ka island. Haba ka Evelyn kala tips hang kane kala kuslai sama palat bat kala kerpat jur ya u Emmet baun pelai im ya karigan. Namar ba kam kwa bakan du no saya ka kun he ka jongka. U Emmet ru ula menjur ya kata kerpat jong ka Evelyn. Ula i no ya ki hang ta hapo tanker bat ulami no ban lech wat ya karigan. Kasin kala shift no sya karigan bat niyo i bakala syuyai kejat haduk bandak boy hakawai ka train. Habakala lekiu hakata ka train. Kat syabab hai kayu i tang yaki mat yap jong Hebreu sudah. Kala yu iru ya kawai ka first aid box. Bat kala persyang bat shim yaka. Henry kala baklano namar kala kum pensawa bat uwai u alien ulawan hanta. Nengkong karigan kala syatian habaka yu i ya u. Henry kala wan raklang ya ka speaker bat ka ear machine jongka. Kala on ya kata ka machine bat une u alien ula shotgun no. Ha kata hi kapor kala siap ya u shikuli na ka shotgun. Henry une u alien ya utur penban syaka. Haba kala persyang ban siap yang sa shikuli. Kata ka shotgun kala don jingtut no bat kamsyam lala bat siap ya u. Bat unta u alien ulawan tur sejan jongka bat penyap no eka. Hamar ba ula jan yo penyap lawan no u Emmet na dia. Bat ula siap ya une u alien bat ula yap no ang ni. Bat karigan ru kala lain na kajing yap. U Emmet u ong yaka bakan lek pai biang syaka kemi. Henry karigan kam nge. Ka ong ya u Emmet. Long kat balong, jia kat bajia. Ngan lek bet syaka ta ka island. Namar day nakane ka island. Ki broadcast ya kato kajing ruai man lakas ni. U Emmet ru usngo ya hap ya kajing ong jongka. Nakata kataw baro arngon kila yami ban lek no syaka ta ka island. Hang ni hapo tanker pat. Ita iklung ibarit. Ila jan lut ka oksigen. Nakata kataw ka Evelyn kala ino ya kita kikun baro armod hapo tanker bat kala lewat oksigen. U Emmet bat karigan ru kila sedang ya ka journey ka jongki bat kila ya poi ha ka jaka badon liang. Haba u Emmet ula loj no ya utelai jong kata ka liang. U yo sngo kumbadon manore manu hanta bat haba ula ya syakmat ban lek pen. Ula lap ban ya kawai ka kena red hanta. U Emmet u isne ya kane ka kena bat ula lej hajan jongka. Ha kata hi kapor kani ka kena red kala prong da kawai ka trak na rendang jong u Emmet. La te ru ya shibun jat kitiar basawa hakane ka trak. Hang ne hapo tanker pan Marcus ulapu ya ita iklung hapo oxygen box. Bat ula sedang bat explore ya kata kacaka. Bat ula lap ya ka met yap jong ka lok u Emmet kata. Bat ula lenya na ka daw mo kendit. Ula mare instead bat ula rung no hapo kata ka tanker. Andala poi syapok Marcus usno shitom mandring masir. Na kata kadaw ula persyang ban plit ya kacing hang jong kata tanker. Henry umla namar ba kala lok no na ba. Ha kata hi kapor utaw alien ula penpra ya ka gate jong ka tanker. Bat ula wan ruk syapok. Ka Evelyn ka badang wan pai rengkat ki oxygen supply. Kala yok snow ya kajing sawa. Na kata kadaw kala siat ya ka pistol ya ka gate jong ka tanker. Bat utaw alien ru ula wan mi no syaba. Haba yok snow ya kajing batay ka pistol. Hang ni apo tanker pa. Ni yo i ba Marcus ru udang ring mensim da ka oxygen mask jong ita iklung bat hakaju ka por u ai oxygen lang ya ita iklung ru Henry habakani ka oxygen cylinder kala thili ula ai oxygen ya ita iklung da ka persat mensim la stur jong i hang ni kirius new kila kerkut ya u Emmet bat kerigan kila ino ya u Emmet ba unsakut hakata katrat bat kila ya lamno ya kerigan u Emmet ula ai signal ya kerigan bakan kenti hapo bat ula attack ya kini kirius new kasin kala shift no syaka Evelyn bat ni yo i ba uwai u alien ula don hajan jongka
haba ka Evelyn kala tur syakmat at penyap yu kala siat no ya ka silindar haba ka ni ka silindar kala bethe une u alien ru ula ingkong henry wat hadien ba ula ing ru une u alien umpat ya ula tur penban syake Evelyn hang ne u emet ula bom dut ya borok kini kirius new bat ula yo bat ya utau breu ubala bat ya kerigan u emet ula te ya une u breu hang wei upaya bat ula siat nak kejat jong u shikuli une u breu ula lanyar habala yo sngow ya kajing lanyar ka jong u ki alien ki lawan wut wut hangta bat kila penyap no ya une u breu u emet bat ula kanti no po bat pelat im ya late henry nak kadaw wala sakut telai na rendang jong u ula sngow yap om henry ula ya le shitom ban sngi bat ula la ban mi syaba kat bakarigan pat kalawan ra ka liang hangta kala tan bat la tenrong ya u emet hakata ka liang bat kala pelat im ya u kasin kala ship biang syaka Evelyn une u alien udang tur syaka ban light na une u alien ka Evelyn kala siat ya ka kor habala mi ka sound jong kata ka kor une u alien ula long distract bat hakata hi ka pot ka Evelyn kala yolat bat le rung no hapok ka tanker kala ai oksigen yaki khon bat kala pen im yaki ang ne pat u emet bat karigan kila skop thu baki aliens kim la ban chingi ha bun kila yang ngam jelop bat kila ya yap hapo nrei uwei u alien pat ula le kiu no ha ka wei pat kan liang ka badon hajan jongki kini arngut kila shu ignore yo bat kila ya poi no sha kata ka island haba kila ya poi hangta kila ya kendu ya shibun ngut ki breu ki badang im hadu menta u emet ula pen i yang device jong karigan ha u sordar jong kata ka kenhun bat u ya thu ya u ya ka buj ban ya le persya ya ki aliens ha ka step ka babut haba u emet ula yat kai harengkau jong ka turiau ula yo i yang ta u alien ubala kiu ha ka wei pat ka liang menin menmia bat menta ula wan poi hadu hang ni u emet ula mare ban le tip syakini ki breu henry ka por kam sha shu namar ba une u alien ula wan hang ta po station bat ula sedang ban penyap ya kita ki breu naphang ha kata hi ka por u head jong ka ne ka station ka bamut u sordar ula ya lamlang ya u emet bat karigan dak kali bat kila ya lej no sha kata ka radio station henry ha ka por ba kila mut ban rung no po station une u alien ru ula wan but ya kinadien bat ula wan poi hang ta ula yo bat ya u sordar bat ula penyap no ya u hang ta he kat ba karigan bat u emet kila yo ban rung hapo kata ka station bat ki ya persang kat bala ban ri na kita ki aliens hang ne hapo tanker ru ka oksigen kala janlun na kata ka daw ka Evelyn kala pli ya ka jingthang jong kata ka tanker ban balance ya ka oksigen level hadian kata kala mi syabar ban le check ya ki aliens henry kini ki aliens ru kila ri halendet jong ka gate bat kidang up ya ka Evelyn hi haba kila yo snow ya ka sur jong ka kini ki aliens kila sedang ban attack bat ka Evelyn kala jan syak penya ya kane ka sin la od no hang ni hadian kata ka sin kala shift no syau emet ka rigan u emet ulaya le kat bala bat ban poi ya ka rigan syapok ka control room bat kila la ro ban poi hang ta henry hakata hi ka por ki alien kila attack ya u bat ula man saujo haba ka rigan kala yo i ya kane ka condition jong emet kala kan mau ya upa jong ka di baki alien kila penyap ya u hakmat jong ka hi henry kam syam lala ban le ban yarap henry hang ne pat na ka benta ban yarap ya u emet kala on wood ya ka ear machine ka jong ka kala pensyak ha ka radio mic bat kala ai full volume kumta ne u alien ulah telot ka por karigan kala shim ya uwei unar rod bat kala tiet ha ka weak point jong ta alien bat kumta kala la ban pelai im ya u emet ka jing sawa ka bami na kata ka ear machine jong karigan kala sedang ban broadcast ha ka radio jong u Marcus ru haba uyo snow ya kata u Marcus ru ulah penhe ya ka volume bat kini ki alien ki bawan ban attack ya ki kila shot telot lut hadian kata ulah siat ya ki bat ulah pelai im ya la ka kami bat ya la ujong upara bat dakan ya ka sin ka basko sarong kane ka film ru kala kudno hang ne haba pej ya ka rukom kut jong kane ka film ngat raisyen hi kinong sna jong ka kin sapen mi biang ya ka banta ka balai ru wat lada duna ki dialog seru henry kane ka silent movie kala yo ra ya ka nam masterpiece film karukom tho ya ka khana bat karukom sna ya kane ka film kala long world class level namar ba haman la ka sin ka don be ka jing so long tension hakaba ki viewers ru ki yo ban pe ya ka exposure ka bat mai haman la ka wei pa ka wei ka sin
Te porlog ia skong kumno ya kane ka movie explanation ka jong ha. Skong ha ban ya thu lem leng ba ki comments ki jong pe. Bat lada pi internet ya kane ka video. Hila ban kershan yangi da ka ba subscribe ya kane ka channel. Shen hingin saya Shem Biang ha ka wai pat ka video ka mai. Kublai shibun, goodbye.